Hashua ka singi kanti kurim dekat ka samla ka badang khat prasnem yala ka jong ka jing im. Kane ka jing dekat ka jong ka dei na ka daw ka jing bomi hap jing mut balaki bahaying hasem la niki kmi ki pa. Kawai na ka samla ka badang khat prasnem ka arta kala pendekut yala ka jong ka jing im kane ka jing jia ka bala jia ka distrik Malapuram jong ka jala Kerala. Laya thu bakani ka jing jia hashua ka shisngi jong ka jing khawai shong kurim ka jong ka. Kat kum ki telong khubor na kane ka than kate ka samla ka bala tip kerteng kum ka shaima sinivar. Kadar ne ka jing yadai bat ka bala idru yaw sanjir ubadai ru para marjan jong ka ubadang khat khandai snem ka karta. Ndrai la ong baki bahing hasem jongka kila long giding penkiang ya kejing yadai jong kitegi armut ki samla. Ki bahing hasem jongka kila shim dakarai la de ban penbor ya ka shaima ban ino yaw sanjir ubadai ru samla jongka. Shushu la ong ru bala kumbashita yaw menta kila pendep ya kejing penyata ektin bat uwe pat upri uba ka shaima ka klem dan jing ich setia. La ban kedaw hang ne ba kejing dekat jong ka samla ya la ka jong kejing im kadai halor ka daw ba jong kejing susi ba kala sya penbor ban chong kurim yaw pat upri uba ka klem ich setia. Laya thu da kita long kubor bahadin jong kejing yap jong ketika samla usamla jong ka ubakala i temensi mu sanjir ulatip halor kejing du no kejong u yala kejong ka pe ula ot bat pun misnam yala kejong ka kti kumta la lik phak sumar no ya u sya ka hospital ka badan haman jeri ki pulit kenong ba kidang wat ya ka daw tenrai jong ni kejing jia. Laya thu da kita long kubor bahaswa ka sisngi hapdeng kejing penkre ya kejing kawai shong kurim jong ka shaima sinivar kepala pendap ya kejing kemen ka bakraw ya ka ying ka semi barok kawai pause manu bantip ba kejing sngo jong ka shaima hadu shwa ba kan yo yalau jong uba id baun im hapdeng kejing ketang mensim kala jit penbanda kalenti bandu no yala kejong kejing im.